kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka jela ki layo ya kasabut kabaklan ha kabayade bat kajing sya penyap uraja Raghuvanshi hatan sora. Hadien baka kurim jong uraja ka Sonam Raghuvanshi kala kumple banpet ya kajing tho ha ka WhatsApp bat kala pentrekam ya ka mobile data. Kat kum ka kubor balapan mi ka NDTV menta kasngi. Laong baki te ki shikurim ki don Tylli ki mobile phone. Hadien baki laingot ki lapan yap uraja ka Sonam kala shim ya ka phone jong uraja bat penpat penpra haswa penbret no ya kata phone laong kate khubor sa kilai Tylli ki weipat ki mobile phone ki badai jong ka Sonam ka khubor kaya thu bahadu menta kidangja bat ki Pulit kidang wat henrei laong baka Sonam kalale ya ka wei ka kam ka ba kala pelong ya ki Pulit ban wat ya ka bat kata kalong bahadien bakala poi ha endur kala pentrei kam ya ka sim card jong ka bat kala pentrei kam ru ya ka mobile data banpet ye kijing tho bapoi ha WhatsApp laong na ka benta kani kala penon kam kawai na kite ki lai Tylli ki mobile phone shu laong bahadien balakyam ya ka klempat ya thu laja ayu ya kita ki lai Tylli ki phone jongka bat ki Pulit kidang yai toket halor kani laong ru baka jingwat ye kita ki phone kadang yat ha ki babun Tylli ki district jongka jilla Uttar Pradesh bat Madhya Pradesh